aingu eu blay ba ula don dengkat pat ngi akis ngi bat kipor ki blalait no baro bat kalong kakabu ka bakrau sa sisien pat ya ka bangin don ha jing don dengkat ka jong try ya ka ban shakri u try kham tam ya ka ban shak score ka tien ka jong blay aku ban ai ku blay ka pang ya baro ki baju subscribe ya ka ni ka channel bat ki baju pet ya ka ni ka channel ya baro ki parlo konjor ki para bangai ai ku blay in epi hagteng bathyang tam Jesus Christ rong panim jogi bat akani ka por haswa pagin yo snowy tin ka jong play no shakri jong try apostle R R Khongkrom tungin leg bat pendam nang ka chatuai kumneu play bok pa jingi ba peneng iwan pendam akmat jong me hagani ka step man aingu na kunta ka jing bha ka jong me aingu na kunta ka jing spoon ka jong me aingu na kunta ka e ka ba me long bat ka e ka ba me le ka jing im ka jongi nilong kumne kumbang ilong di namar ba me apen pau ma me ka jing ai e ka jing isne ka jing e ka bymjukut ka jong me try shwa bangin ya shaprang hagani ka jing shakri ka jongi me bat shwa bangin yo sngo ka tien ka jong me na shakri jong me try ngi dwai ya ka jing kar khub ka jing pen slek ka jong me kan long yo shakri jong me bat kumju men kar khuma me baro ki ban sha score ka tien ka jong me pli wang ki do no di ka jing mo jing par khat ki jong ki bagi lapan pediang yang ketien ke jong me ngi ai ti ki ti baran bol ki jong me ya por banang sak teng Jesu i duai bagi pan amen Kaburam bat ke jiro ngi ai shoblay hagani ke ski bangalaban wan pat shipi ban kreni ke ketien ke joblay bangadon hagani ke por ban diang suba ya baro ki viewers badru ki paralok ki batmai ki badanga ban shem Yagani ka YouTube yung ka New Testament Restoration Church bat ya ka kubor bangin kren hagani ka por ka benta ka ba ngan kren hagani ka por ka long don ka dujok bymjukut ka jubam agaktin ka balingkot ka dujok ka don bat ka long bymjukut tungin ya pet na ka Bible hagalor yung ka ni ka jinghi kai menta niyo i haga kitab jing ken kala nong ka bakhan riu barkan khot ka bar pho khandai habau Moses ula yalam ringkat bau Aaron ki kun Israel ban boy sheri cloud ken san le yeng persya da u abira mukora bar udatan ringkat anspa san pho ngot Kiriu dan buram jo ki Israel ki balakta ya ka leadership bat ya ka kamyalam jong Moses bar Aaron kilo ongi ni gektin hato tau Moses bar Aaron kinyalam yo pailang jo blay hato mangi imde hok panlong kinong yalam bat simun ki kentin ki bakila penki ye ki riudan buram jo ki kon Israel ban yengele persya yo Moses bau Aaron hakani ko por ni shem Moses la duai sho blay ba ka jing duai jo u ha ka kitab jing ken kan riu le nong ga khot ka ba arpo khandai ka ong kum ni Moses wang la da ki ni ki briu ki niap kumba ki juyap ki briu baro la ni la da kan chia Yaki kumba jujia ki briu baro te kum tau try sham la pha yanga henre le dau try tau ya ka batmai kat ba ka khandau kan ang la ka shintur bat kan ngoi no te li yaki bat baro kat ki balong ki jongki ba kum ta kin hap im hadu job te bin snow tu ba kini ki briu ki la pen bitar yau try kat balai away bat kala jia kat bau sidang wai no ya ka bakren ye kini kentin baro bagata ka khandau ka ba po joki kala ka aliam te kata ka khandau kala ang ya la ka shimtur ba kala ngui no tali yaki ba ki ying joki ba ki briu baro ki bi dailang how kora ba ki mar joki baro kot balai pulai tema ki bat baro kat ki baya dailang ki jongki ki la le hier im hadu jong bagata ka kendo kala dam halor jongki bagala yap du no nap de muta o bait lang hani ka Bible ko ong bakini ki briu
kila hier im sharujok. Hagaktin Hebrew yakani lakot ka shovel. Hagaktin Greek lakot Hades. But kani ka shovel lani ka Hades. Kadai ka da ka shong chong ki riuya. Kidai ki unsafe one lani ki briu ki bampat shong le priang ya ka chingpenem dau Jesus Christ. Ba nakani ka shovel ni ka Hades. On sa bread pat ya ki siya ka pung gading. Kat kum ka kitab jing ben pao arpo le nong. Ka kot ba khat lai hadu khat san. Yin say pule ya ka shibe. Yu iya kani ka ching pule na ki kitab jing ken. Kan riu le nong ka kot ba arpo kandai hadu lai bu san. Yau kora abiram bat udatan. Kini kilong kinong yalam ringkat bagi asma san pomut kiriudan buram jogi Israel kibla yeng le persya ya ka kamnong yalam jo Moses baru Aaron haga bau blay ula pli ya ka kendo bat ka kendo kala nguit im ya kini baro bat kila hier im sha dujok lani shovel hagaktin Hebrew hagaktin Greek Hades kabamut kajaka shong jong ki nongyap ki bom shom la priang ye ka chingpen im dau Jesus Christ but nang ni on the bread ye ki she ka pung gading ka kum ka kitab chingpen pau ka lenong ba arpo ka khat ba khat lai hadu khat san nioi hagasam ka ba arpo way but ka khat ka ba kandai Nawai Samuam men penlong ye ki kum ka lawading bame hagapor ka jimbitar jome u try un moy tali ye ki haga jimbitar jomu bat ka ding kan bamdu ye ki kadi ka wei pat ka jimbatai siapang ka jimpen kordit ye ki briu ki ba baman ki ba u play jong ka jingit u bishar ye ki Bat nakabanta kata ka jinglong hok ka jongu ban bishar hok yo briu baro o bala kan tight no ye ka jingpenem ya u komta la boy shaka lawarding bat ka ding borobor habang yo I kamtam hagani ka tukot ka lawarding ka ba kran shapang kata ka dujok ka ba bymjukut Kadun ru ka ching batay, sipang ka ding jong umen sim bakut. Kabaw yun is wang, andala wan, uda, ujisu, un ben baptis yapido men sim bakut, bat da ka ding, bat haka ju, kadu ka lenong ka kot, kabakat way, bat kabakat ar ka yaturu, yagada ka ding, ka bymjukut, kabakrench pang ka ding jong ka dujok. Ngiyoi haka shiti ba ar shiki nong koren kalenong kaba khat ar bat ka rekod ka ba ning kong aduk basa upol uyatu haka jing pen pau jo blay ya u lane ki khot ya ka jing itu pau pol bat ka jing pen pau shapang wong kumni ka rekod ba ar korin khat ar non khat ning kong du sa shisha kadai yanga pan le thau puram la kam men toy henry ngan wan shiki jing itu pau ba ke jing pen pau try itu yo brio au chris parat khat sau snam menta laudan ka met ngam tip te ne om ha ka met ngam tip bleu tip yo ta la rong no hadu ka balai ka bening tinga itu yo tau brio Laha kamet ni oma kamet ngam tip ubleu tip balarong no yo u hadu paradise bak ula yo snow kiktin bamla yatu yaki bamday yo briu ban yatu shapang ubakat uta ngan le thau buram henry shapang ya la dehi nganom le thau buram lamda ha kita ki chintlot jonga wamsud Paul kren shapang ka paradise ya kabala rong no yo u she ka beneng ka balai
Haga Bible pin shem bau Jesu ukren ru haga gospel jong u Lucas kalenong kaba arpo lai bat kada kot kaba saupo lai shapan ka paradise. Hangi u Jesu kren ong kumni yau dakat. U Jesu ti ulo ong au chishang ong mi hagani gesgi met long lembat nga ha paradise. Ka Bible gi tu shapang ka paradise. Nanta haga kitab jing ben pau ka nong ka ba ar bat ka dekot ka ba nyo ko ong ya ka ni ka tin ka bau Jesu kren how Johannes adol nong Patmos but open pau ya ka tin paradise wong kumni. Jar badon ke score ton snow i ka ebo men se mo ong agita ki balang how ta bajok ngan ayo uban bam no ding jong ke jingim balong ha ka paradise ublay upol upoy sa paradise u Jesu kularyo dakat sigalang ka manjomu baun lang lem ha paradise u Jesu krenyo Johannes apostol Johannes wong bau tao bajok on ayo lani on bu yo lani to tin ju ke jingim bala thung ha ka paradise jongle kini ka tin paradise nanta ka gospel jong Lucas kan rila nong kor ba arpolai haniru le kren shapang ka Hades bat ka Shedem jong ukpa Abraham. About rispa boy Hades. Udan ka jing snow to brew biang biang. Uyo iki kamat, yo snow gishkor, ula usliang, bat ula ban kren, udan ka bohor ban kenmau, ban keke baro kilong, kiba biang na dong syudong, haba udan hangta, bat abala penkordit ya uangta. Haga weipat kalian kadon ka Shedem ukpa Abraham ya kaba ulasus udon hangta but uni usuk kenjai haga Shedem ukpa Abraham kat bau ruspa ha Hades haga ta ka jingpen kordit ya u ge ke jong yu kiriya u kordit shikadaya haba na puli na ka New Scofield Reference Bible quote nga shim kaliang nakadi ka ching batay ka bong kumni ka paradise ka jaka jong ka ching kamen bat ka jing so bam la shu ban batay kita ki bahak ke bapdang yo Jesu ya ka mensim jo ki la rai ki sa paradise bat nakadi ka paradise ka mensim haba on pen mipat yaki kin mipat na gajaka kabalatep yaki dan kibayap haduriao dan kibayap kibatep dan kibayap hakiduru ki jaka lesi kibangimla bantip hangnu kidan bat na kata gajaka kabaka met kani ka do met joki kadon kum ka jingjok no ite ka met ka bot shi ka met ka batmai lene ka met ba kan jado shi ka met kan jamin sim nang ta ka men sim kan one bat ka met batmai kan ye join lang bat ka men sim bat ka ka met ba kan jabeneng bat nang ta on rong no ye ki shabeneng ye kaniru laban skemda wa apostol Paul na kabaning Kongkorin kat sanin non kat basan po way do san busaw o nga ka shikale mat ha on penkala durya kita ki ba im bat ye ki ba yap au kriskin mipat bat ki ba dang im on penkalai ki shikamet ba kenja beneng ba ki la ban her ban yeshem baru try but upor upen skembiang ha kabaning contest lani sao le nong kadokot kaba kan riu bat kaba kan nyo kaya tu ya kani ka jing shisha kaba ngidei bantip ya kani ka jing to kong kumni
na bau try unwan here na bedeng bat ka jing risa de ka tin sawau anal ramba bat da ka turoy blay bat kita ki ba yap au Chris kin mi pat shua kita ki ba yap au Chris onda kumta mangi ki bedang im ye ka bla pensa on rong no yangi lembat ki hakilo ya ka ban ye shemyo try ha ka swing beneng ti kumta ngin yai long chiu nom lem bat utrai kadi kadai ka jing batai ba ya ka min sim na paradise kan mi pat nagata ka jaka ba ka met gadan bat ba de shem ba utrai chiu nom quote now New Scofield Reference Bible Khongkrom ni bagakting krek hedes kalongi kum gaktin Hebrew shovel balapendon kam ki arbenta hedes bat shovel tengkat la ongru bagadei ka jingtap ane ka crave lane ka ta ka jingtap Henry ban ye per ye ka jaka ki bongai hab deng ka jing yap ba ka jing bishar ha ka khat bali bakraw haning yo ba kita ki ba yap klemu kres ki let shahedes shashowe ha ka bon pen kor git ye ki hanta bat nam ta pat on bread ye ki sha ka pung ka ding ba kita ki ba yap how kres ki bala preng yo jisu kumunang padem kin late a paradise nanta na paradise kin sa late pad siya ka jaka syong thai ka ba jiunam ba utrai ba gata ka day ka beneng ni shem ni haba u Lucas u batay ba siya panggata ka hedes kumbangala mention siya kamat how Lucas kan riu at for liar busaw wang ba hedes ki briu ki snow to briu biang ki 5 senses ki bor ki tu ki tip biang ki bor jingken mau but ki tai ki jingla ban snow to ki drekam biang la ban deu briu bopang la neu baduna hai ki jingmut ji berkat ni kumnu no la boy hang ta un sa snow to briu biang kata kadai ke jinglong ka bau briun boy hanta but hanta on long ke jing babi ba ke jing corded swaban bread sa kapung gading ni snow to hat kitab jing pen pau ar pau khat lai du khat san ko youtube ba baro ki banget ki badona hedes on bread ye ki sa kapung gading bymjukut kadi ngala shim kalian na ke jing batai ke New Scofield Reference Bible. Shushuwa bagi pen, siya ke kitab yung Isaiah, bat ke kitab yung Ezekiel. Ubalaya tu siya pang ulur siya yung blay, lani ukun yung ke step, lani Lucifer. Habaw ni Lucifer, uba judon hau lum yung blay habaneng. Ubadeu angel jing tau jo blay. Wi alam ni ke jing ro ba ke jing mani yo blay rengkat ke angel de ki million ki angel ki don badu. Henry haba ka donu jongu kala sarong konta la shopnoi una beneng shakandau bat haka shiti ka jo ball shiki evses number R God ning kong barbaar ka yatu bau neu la kalalong usim ka swing unang syukur jong ki jing tau blay jong ki breu ba utan rai jong ka pop ba ujisu ang naga gospel Yohanes pralenong bau ni na duk ba meneng kong wala long unang syukur ba ukpa jong ki jing lam ler ba unang syukur jong ka pertai Henry gospel Kasiti pat kabaningkong Yohanes lai kan riwang la pen pau kanang yo kun jo bleu Jisu ban pen jotno ye ki kam jong tau nong syukur balong usaitan
Haning Ishem, ngan puli, katu ganina kaktin joblay, hagwe de Japang, u Isaya, u balato, hagadur, jong, u Satan, u Lucifer, yakaba, la to au Isaya ka la nong ba khat sao, bat ka de khot, na du ka de khot ba khandai, in puli ong kum ni, yaka dujok, na syopo la penki na ka benta jomi ban letan yami haba mewan ka penki na ka benta jomi yaki suya wat yaki rangba ka pertai baro kala pen yang joy na ki khat jongki yaki sim joki jat pen riu baro kita baro kin paiktin bat kin ong hami meru melekalat lot kumi melakalas riem kumi ya ka puram jomi la penhiar shudujok bat ya ka jingriu ki bela jomi yok san la siang apo jomi bat ki san kitab yami ta ga dei ka jinglong ya ka bau neu lushai khat ba khat arong kumnu melahap na breng ko lushai kon jong ka step kumnu la atno yami shakando ubala ju pendem lin ya ki jai pen riu khot khalai temela ong ala ka tonut ngan kiu shabneng wai ngan kiu shala ka khet haning ki klor joblay ar ban ngan shomalor ulum ka chi seng lai hai ki ba kot chapang shatai ngan kiu shalenet kil o sao ngan long kum hajrong tame pen ban on sa pen hier ya me shudu job shudu try jong ka liulong nga puleta ngadu ka de khot kabakhatsan haning Ishem ya kata ka dujok balato aga Bible kaja ka shong jo Satan aga di shaya ka dujok om shama thau nang tau priu anai la thau na ka ban tau Satan pen ban baro ki priu ki ba kongu yo Satan bat ki ba ngai yo Jesus Christ on phat lang bat on ya lam lang bat Satan untan lang yaki shadujok haga kitabu Ezekiel kala nong ka ba arpo pra ban ga de khot ka ba khat wai ko ong ye ka ni ka kantin haga ni ka kitab jo Ezekiel haga jin shisha la tom ni ba ka jin tul pa persha yos im ka Tyrus hagani ka por kabo Ezekiel ukren ya us im jung ka Tyrus hagato ka por udai u ito balis baar but habala kren do Ezekiel yauni u ito balis baar jos im ka Tyrus usnuturu baya ka hima Tyrus lasen shor dauta u Lucifer ubala batay hakani ka jiya tulpa ladagi puli quote now Dex Anointed Reference Bible kaya tu yakani ka jin shisha but abala krenchapang usim joga Tyrus but haga pertainment sim yakani ka hima Tyrus las yakani ka hima lasen shore daw Lucifer but hanta ka Bible kaya tu ka ong kuni ngan puli tang kendiat na kiktin ki joblay kibe tu na ka dekot jishana du ka bakat way ka jingyam pangnut na ka bantaus im ka Tyrus ong kumni kaptinu troy kala one pat hanga kada ong kokunu priu to yam snow si na kabentaus im Tyrus but u ong u kumne u ong u try blay me pendai la hai ka jing ya ka jema bala dap ka jing start but bala janai ka jing itana me la long ha ka eden ha ka peru blay u mau ko dor paro u balong ka jing kup jomi Sardius u topaz bau diamond, beryl, onyx, bau jasper, sapphire, emerald, bau
bonkel bat ke ksir kajing shna yaki kanjari jome bat yaki tangmuri jome kala don hame hagasni bala pelong yame la tayar yaki melalong kerap bala sle ubaka bat ngala buk yame kumta ba melalong alor ulum ko joblay mela ya cherum sheneng habdeng ki mau ba meding melalong janaya kalenti nadu kadagasni bala penlong yame Hato bala shem yaka jingbom hok hame nanta shushu ngan puli sagat khot ka bakhat nyau menta ko katonu jumi kala meng na marketing itnat jumi mela pen sniu yala ka jing start na ka daw ka jing pharna jumi ngala bread yame ha ka khandau ngala book yame ha khamat kisim bakin shukmi yame khat pra da ka jing bon ka jing bom hok jumi ha ka jing bom hok ka jing khai jumi lele ben sang yala ki jaka kentang na marga tang ala pen mi ya ka ding na plen jumi kala thando yame bat ngala pen kala tpay yame halor ka kendo khamat kita baro kibiya khami yame hakani ka benta ka baning kong jone ka chi kai ni yo i baga don ka dujok kabala pen krek na ka benta u setan bat konta kwa banong api bangin continue menta Shaka part 2 Chongane ke jingai Hakaba pila ban smutu Shushu Yaki benta kiba dangdon kam Haka jinkali Kaba nengkong Kabala yatu don ka dujok bymjukut Ka juba balengkot ka don Ngidang ikren Haka testament ka barim Bat kendet Shaka paradise ka testament Kaba tumai bat ngin se kendu pat bat pi haga benta kaba ar jongane ke chikai blame kerku bat wat num do ya kaban continue lane ban teng shaka part 2 leni ke chikai kaba ar tungan duai ablaya ke kerteng jisu ngaduai na ka benta kani ka ktini ka bangadon ban krene ne ka por kan pliwang ke jingmot berkat jong baro ke biyo snow but ke donu jonga ki jingmot berkat jonga try but snow tu biang bagadon ke dujok but ru ladang ikan ta yau jisu ko monong panem kalong ke syukur yangi hagabau setan on penjat no ya kita baro ki bangai syakat dujok ting ka bymjukut kom ta hagane ke por ya rap yang iban snotu ya ga tin jome bon palat no yang ni na ka dujok da ka jingai hau jisu bat ka jingpan im tang hau jisu hi ha ka kerteng ka jong jisu ban Nazareth na duai amen